ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi tak net foodish or darmapi nginwan ra mangi hakher dob ying jongpi. Commissioner and Secretary Jong Katanat Arts and Culture Jong Sarkar Jilna uba Frederick Roy Kharkangor haka khat pratarik unai leber arajar arpuar ulalai banjurip jega museum kabadang tai thamai haka snong Nongkhlaw ka snong Jong Syiem Tirot sing hadin ka jingjurip uba Kharkangor ulayatho baya ka building Jong ka museum ladep bantai bat minta katanat kalapan krek kumno ban penbha bat manang pen itnat sho ya kini ka museum Hagani ka snila sanran lang yung uba Kharkangor ni ka officer na katanat PWD Kintobru na East and West Khasi Hills District Nongkhlaw dur bat kiway ha kabala perkhat kumno banbu Jingpynsah Kynmaw Jong Syiem Tirot sing hagani ka museum khanang bakan yarap susu yakin nongwat banya bakin khams ngotho khambha shapang Syiem Tirot sing Ulayatho uru baka jingwan jungo jong u yakani ka museum kabadang tai thamai kaderu kum shibenta ka jing rakhi yak jingdap hanyo pusan kari India ban nakaliang jong katanat arts and culture kalaya keren bat ka sarkar India bantai umat sa Kynmaw jong Syiem Tirot sing ha ka nongba Dhaka jong kari Bangladesh nalor ka batai umat dur jong ukyang nongba bat upatogan sangma ha phalau jong ka State Central Library kabadan handongba Shillong Te kini kalau Jingpynsah jong ka jingjurup jongi yegi jingtrekam jong kini ka museum wala set up naliang jong ka culture department te habangi one page ni tingi ko bangin snago ka road map no bangin develop show ya kini ka museum kumulong menta ka structure ka adapt te ni walam ru bat ki kinhon na po department na po directorate but PWD but kin don ru ki artist ki bawang bat ngi te ngia plan kumno bangin bo ye ki artifacts menta bre bo ye gini ki dak kishin jong Tirot sing nang ba ki bri gwan ki visitors ki researchers kin yo ban kham sung tho kham janai kin yo ban su thiet mo shpanga life and the sacrifices jong Tirot sing but ngila let page ru hajan ki don ki krem jong Tirot sing but ki structures ru but khadu niwan hangni po Tirot sing patriotic home ting lai don ga jinglang ru but I sordar but ki nong snong ni ru but ki ru kila kular kini trilang but banirap ingi ban ai ki artifacts ki rim ki dak kishin ki bamanchwa ki armaments ki historical banong no ki historical artifacts ki banirap ingin buah ti po museum kan te ngingat ba dagani ka jingwan kan ka jingstang jong ka proses kuno bangin la ban develop ya kani ka jaga kanang makan yo ban kring yegi nong wan jungo at the same time ki researchers ki students bakin tip kani ru kolong Jingpynsah jong kani kolong khos nem 50 years of statehood but ru ga 75 years of azadi ki amrit mahotsav but kani ru ga bangno ga kabuk siar mo bang yo ban celebrate but ban Kynmaw yeki sacrifices jong gini ki brave heart jongi kamtam Tirot sing ni Nongkhlaw kyang nong ba shpo juai but upatokan sangma shpo Garu Hills te kani ka long bangno part of that effort te kani ka jaga jong snong but ningkong kin hap proposal na liang jong ki but ki ban kro hong to ki bangno ki plans jong ki proposals jong ki but hadin mi yo ya ga jingtho na ki ingin yo bangin shong meeting lang but ki department but naliang jong district administration ru ilawan naliang jong DC ru la pha ki ADM ti ki chesna ko ka committee kaban pek kaban poson chpang ni ka
no kene ke Jingpynsah kumno ban ya chakmat ke ha kadon potential ke bakrau I mean kalong scenic route kalong very beautiful berkadap dengan no historical association mo kiran ti krem are lightly being in apej but kilong very authentic pada kerja ke poru ke kani development ru kala ya chashat kila adon ki cottages kila adon ki footpath ta kadon kam sa documentation pergejing penwandur kini structures nang ba ibrio kinio ya kata gajing snguthu mo bagani kadika special place kamde is just not any on rebuilding kan the nanget ba kadon vast potential not only bangin snguthu yagi sacrifices bagi lale yagi menong kini klawat jungi iba menchwa at the same time ru kan nong tourist attraction kinong junga perthai yagi researchers ki ba one le research berkum ta ter te gajing don jungi tourist spot le kalong ka ba don kamba ba lingba ka jingdon jung kini ja tourist spot ka longmor ka kringi ki brio ban ba da jing kring jung ngi brio kla pen he ka yoru ya ka livelihood opportunities lingba ki brono kini ki kindon ki restaurant kindon ki transporters kindon ki guide in page kuch poch nong preng sipo sora te kene ka jaka kene ka megla jungi is not only it should not only be limited to the natural tourism yang jing itna jong mariang ni kene ka cultural tourism ru ni de ban promote ha because ka kene ka jala jungi kene ka megla jungi nginget ba it is rooted in nature but connected to culture te kata kare ka jing benar ka Jingpynsah kumingin ale central library kala don ka mural untuk artistic mural te tu brio kila ayo ya ka sense of that cultural wealth mo te ke bangi banganget lembaga tourism lembaga kini ki art and culture projects ila ban benong no conserve your pristine nature preserve your valuable culture and cherish your precious legacy ngakwa baniro ya ka snong khamtam ga ni ka jinglam jing sordar ba kilong very progressive minded ikwa ban develop kikwa ban ya trelang bat ka sarkar ban but kilong very keen kumno ban preserve kumno ban promote kumno ban protect but kila sung tho ba kene ke koi ka no ka kalat galanti kumno kila ban develop ka snong la jam kumno ban ne ban sa ya ka kerteng jong Nongkhlaw but kumno ban ai lat shushu ban ai kita ki opportunities ki ya ka snong kanang bakan don kata ka jing kata ka specialty kata ka jing kerpang kene ka than jong kene ka district but mentally kala de district ko thmai te ngatrai ka di bandon shushu ka focus naliang jong ka department so comment ban ong ba ngila tho ka ministry of external affairs ba kan don koi ka kinja Tirot sing memorial hapo Dhaka ka Dhaka ka de ka in fact banong no ka de ka nongba ka ba Tirot sing uklat mo I mean he breathed his last on 17 July 1835 nilayo ko approval na MA ban jingera pro niat ban set up ita small cultural center hapo Dhaka bar ka sending kong ba u khlawat jungi uyo ya ka kata ka kinja memorial haka rinong way te kata ka de ko initiative but hapo state central library ru nginsa shen nginsa stang ka kam ban erect yaki statue jong Tirot sing jong chaknong ba jong patugan kerang bagi brio jong gi all the three communities kila bagi one pay tribute ang tu hakoi ka jaga te but Syiem jong kata ka jing le janai nong no kata ka nong no ban ai burom ya kini klawat kani ka jing wan jungi ru ban pet kumno ban develop ya kini museum ru ka de Syiem jong kata